Kani kadai ka kubwa jong ka jinglong slur ba ka jinglong sida ka wei ka pulit kan thai. Kani ka pulit kan thai ka bala tip kerteng kum ka Germany rabha kala le ya ka patai e adin ba kala kemno ya lau briu ba kan saya sa rangkat no shen. Uba kala dep tektin bat pakin saya tho no shen ba kerteng urana pugak. Halor ki kendan jong ka jingthok ba syukor jong u. Ka Germany ka patai ka Sub Inspector ka Patre Nagon District jong ka Assam kala kem bat IT no aki pulit jong ka Nagon yala ubriu ubakan saya thot no shen hadin bakala ai da ka FIR halor ki kam thok jong u ha ka bala ong ba upogak ulat thok lut habayade shipang jong u kum uta u public relation officer lane uta ubriu Patre kum nong pani dei kam bat ki wipat jong ka Oil India Limited bat ulah pengobru ya buon kibriu da ka papam da ki klur tengka lengba ka jingkular penyokam ya jam hakani ka company Oil India Limited. Laong susu bakini ki arngut kelai dep tektin ha uni upunai risau berdep bat ki mut punya thokno ha uni bunai November mentau senam. Ngala kuasi ban ai ka jingkublai ki layut kibriu ki bawan bani thu yanga Syapang ka jinglong u boga laong ka Germany habai thu ha ki telong kubwa habai dei halor kane laong bagi pulit ki lalabru saya ki seal lani ki muhor thok bat ki kot kisla ki bathok na ka jakasa urana baru menta udang donlang bat ki pulit la kumba arsingi ai ya tanggani ka kubor kublai shibun